kimat-kimat dak besdang syua ki Khubor na Kylleng ke Jylla. Kikin hon yarap na ke search and rescue team ke state disaster response force lambat ke jingarap ke trashnong kelala ban selut ya bero southly ki mediam ki blasakut ha ke jing tua khando ha ke shnong nong priang ke shnong ke badan ha ki tham bakil hu jong ke sora. Ki saungut ki bayap ki kinthop yuba pisar nongrom balai ngut pat ki dei na ka ju ka long yeng kata ka kong benti riatam ke badai ke keme uba ken mau singai ukpa bat ulum lang riatam ukhon ka jing tua khando ha ka shnong nong priang klaja ha ka step phranga jong ka singi palai kalai photrek Jymmang ara char phosau ha ka por rbgaa hakalai photrek layo ban se tai comment jong ba pisar nongrom kat ba ha ka step ka bot layo ban se sia comment jong ba lum lang riatam Hakanok pai sengi jong kalai puai trek pat layo ban sei sia kamet jong kong benti riatam baruba kin mau singai ki bede shikurim bat layo ban sei kamet jong ki na kejo ka jaka hading ke jingkat pat jong ki bahinga sam la plat no e ka postmortem ki bahinga sam ki dang ya penbet lanu kin tap di kini ki blaklat no Ki pat ba jong ka elaka nongkli ka bahap ha ki East Gender Hills District kila syak tajur hakalet kawan kamtam ki tu ki belet shim dawai na kadaw ka Jymmang ka surok ba ka jing tua khandau ha surok kini ka surok ka baang kadai ha ka shnong rim bat kini ka batua khandau pat kadai ha ka shnong tongseng kadaw jong ka jing julor kini ki atli ki surok kadai na ka jing theru labba ubajur ha kini ki arsingi blalet no Kum Shibenta Bandrakhi ka World No Tobacco Day ki khana school ka St Anthony's Lower Primary School menta ka sngi ka lai puai trip Jymmang ara jar posau krepenlong da ka jinga kejat rengkat bat ki plakat ki bedan ki jing tho ya ka jing sneu bami na uduma Habakran shikla Pyrthei Khubor headmaster ke St Anthony's LP School u Father Raffle Tham ulong ba kalai puai trip Jymmang ke sngi bajurakhi ya ka World No Tobacco Day bat ka school ko jupenlong man usnam Henry menta usnam ki khana school kle shim benta khanang ba kin sngo tho ya ka jing sneu usikran duma bat ki we ki jing bam ki bisneu U Deputy Commissioner Jongka East Khasi Hill to SC Sadhu Belongru U Returning Officer Jongka Shillong Parliamentary Seat Hakalai Puai Trip Jymmang Arajar Pusau Ulalum Deka Jingalang Bakinoilam Jongki Seng San Pyrthei Benyakran Halor Kajing Penkre Ekasngi Nyovod Kaban Selong Hakasau Trip Ujuliu Arajar Pusau Hakajikaran bakila Pyrthei Khubor hadi melawai ke Jingalang UMLE jong Voice of the People Party namolai constituency ba Brai Starwell Marbanyang ulakam bahag Jingalang Deputy Commissioner ulapin bena beka section 144 CRPC on Penjari tangha kejaka nyovot kata tangha puluh pada kejaka Marjan dari om habarok kue ke East Khasi Hills District Shisngi hadian ke jinglap ya ke jinglek thok bat pindan kam bakla ya ke number plate bat sticker haatli ki taksi kamai ya ke belatan no Shasadar Police Station kino yalam ke East Khasi Hills Local Taxi Welfare Association mentak sngi lalit banyak kendo ya USP traffic halor kini ke benta Habikran bakla Pyrthei Khubor uba Edison Suting ubri assistant organizing ke East Khasi Hills Local Taxi Welfare Association ulong ba USP ulakular ban shimsha ya kani kam bat hakjo kapor ka association kalakin tu ya baro ki kinhonya taxi bakin long ki bapet ngor bha ya ki kot kisla jong ki kali khnang ba kan omdon shu kum kani ke jingsha pindan kam bakla hagi kali Kum shibenta ban pentingan ya kitu gilong yeng padu no ya ki jong ki biit bathon na jing sha lin shop haki bor jong kamaryang hagi ri khin sngi na kada ko jing ther ulaba u Deputy Commissioner ke East Khasi Hills District ula pentip ba ka sarkar kan ajing aram saulak tingka syakitu gilanat basya ban khendau Kuwi kedukan di tiar hakishnong amlaram West Gender Hills District balalong trai daga kong Lili Sumer kalak kemding ya kabala subah ba kalak bandai na kada ko jing thot jong ki wire electric Kakum gajing tip layo lum layo thu ba kani kedukan kala kemding hakapor kumba arbaji hadu lai baje men step jang kasngi thok dien kalai puai trip Jymmang arajar pusau na kalyang jong katrai dukan kala pentip ba kajing julo jang gitiar hapo kani kedukan kala kot omduna ke shipho hadu khatwei lak tingka da kajingwan poi klo jong kali pilip ding lala ban pilip no ya keding syabakan po shi kedukan ba markham Kidikot jong ka News Rep Youth Council hakasing tho dieng klai puai trip Jymmang arajar pusau kila penlong ya gajing khandra drop bat kila yo bat hadu shi phongot kinong di drop hakandai lat shilong hading gane kidikot kaseng kila thangno da gading ya drop bat kithernya inject beliau kurup ka HYC kila beteng ya gajing khandra drop hadu kapor janmin mentapat tunya kimi Khubor na Kylleng kari Kumba prapungut ki brek la yap hagi district ba pera jang ke Bihar na kada ko jing shit ker anggasngi
Ka jingshit kesngi habihar kalapoi syaka 10.0 degree Celsius. Kidan kumbalai spa ngot kibriu kibayu apang nakada jingshit palat kesngi. Ka sarkar kalakentu yagi patba bikim day ben mi than shabar like no tang haba kidan kam. Menteri Rangba ke Delhi Arvind Kejriwal ulong ba unlait ban pendam dala dehi haka atrip ujulio haka por lai beje no phaisngi hadin ba ka jingyo jamin ba shipor jongu kan kutno haka shitrik ujulio. Ka Supreme Court kala aila Kejriwal arpu wisngi ba unlait jalap election bat kini ka por ba ka Supreme Court kala ai kan kutno la syai. Ulong ba tip sakat nusngi kat do benai bu unsyong hapatong hendai lapen pau ke jing snokya namar ba hapok patong shim la aila di banca sumar ulakam ba udani ke jing pangshini la kumba arpus nem AA hakalai puai trik Jymmang arajar posau kidan kumba kan 2000 ngut kinong tre sarkar hakira lag blashong thatno kinong tre sarkar hikin thop na do ki doktor ki pulen kinong hikai kinong nya kali ki pion bat ki wepat na do ki kadan ki berit hadu ki kadan ki behe ha Kerala kinong tre sarkar kin haban syong thatno hakarta kebasan pun rusnem ka sarkar klapin bena basyan kan sapini ya ka jingpen bena bagi samlawat kam kinyo ban thap hakikam ki balat na ka jing syong thatno jangki khan 2000 ngun kinong tre ka sarkar kan hap mang menta sa khandai hajar kilo tingka hakamang tingka jongka khanang banyo siu bai bam temen ni kinong tre ki blashong than IPS officer Andhra Pradesh UAB Venkateswara Rao Uday officer bla syak suspend nakakam hendai ka sarkar kala thong biang yu hakasngi bu uday ban syong thatno nakakam uni officer la syak suspend haka pratrik uramphang araja arpau kiying bisha kala penkesan yu haka pratrik Jymmang bat la thong biang yu menta kasngi kala puai trik Jymmang kabari atat kasngi bu syong thatno nakakam uni officer unyo barok ki jimentoi ki ba udai ban yo na ka sarkar kumu officer bala syong than ki nonglet nangwan ki besyong hakling sun Air India ka bade ban le San Francisco kilakam ba bun ngot ki nonglet nangwan ki besyong hakate ki lingsun kila shot lot namar ka jingbam biang kal air na ka daw bala penslam ya ka polet jong ka lingsun hadu arpho kenta ka lingsun ka dai ban mi hakasngi palai hindrai kala yo mi hadu kasngi thoding Arlak ngut ki break la syakta an gajing shlai ka bejur haki khandai tli ki district ha Assam. Ka sarkar kalet ban ai ki jingaram ki briu ki besyakta nadu kabam ki ying share dara bikin sa shipor bat ki weipan. Kalet kawan ki pat baru kla syakta na kada gajing shlai ki surong katranat ka bapet ya ki jinglong jiman ka sun beneng kala maham lupa bakandan ki jing hap slap sa kombalai sngi ai ha Assam. Mentapat tuwi phachi Khubor na Kylleng ke Pyrthei. Ka United States bat ke Germany kila ai bore ke Ukraine bakal laban pendankam ki tiar thma jong kini giri haga jinya khun thma persha ya ka Russia kada bikini ki arli giri kila ai jingbet ya ka Ukraine ke dei namar ba ka Russia kala nyanting hagi benta ba pher jong ka Ukraine bal ada kam pendankam de ki tiar thma ki ba kham khlain bor ki Ukraine kan amla shan satya ki sengsan Pyrthei ki bidan hakaliang sinshar ha Pakistan kila takaranting yu menteri Rangba do barim u Imran Khan namar ba usat kho ya ka US bat ki wepat ki resep ni da ka baong bakim dan bentai ban muslia ya ka sinshar khadar ha Pakistan hendai la kenno ba ka jing khlam ka sarkar jomu hauya yong araja puar kre namar ka jing muslia u army chief general blashong that u Qamar Javed Bajwa hakapor ba sarkar jo ba khlam u Imran Khan la kenno badai ka US bat ki resep ni giberan kti ban ya sela persya u dai mentapat ula sat khot yaki bat ula kenno badai ki he shipai hapadeng ki jingalap election kadangnya chakman president berim ke US u Donald Trump ula syak rai pendram hakwe na ki babun ki mukaddimah persya u ki khat arngot ki nong bishar bakin thop ya hinyangot ki shendang bat sarngot ki kenthei klarai pendram yu Trump uba la syak pengat hadu lai pusau tli ki kendon ki ba ya dei bat ke mukaddimah ke ba ula siu pisah syaka Stormy Daniels house nam arja khat driu bakam dei banya thop briu ya ke jinga dei hapreng jong ubat ka Menteri Rangba adu jongka Slovakia Robert Fico ula yomi na hospital hadi ngajing syak sumar kebala arta yo kenti na kada ko jing syak siat jongu hadu saw kuli ki doktor jongka FD Roosevelt Hospital kala pentem ba ka koi ka khia jongu kala khambiang riu hap pandang pet benia man kapor Fico la syak siat haka ka sandre Jymmang haka por bu lek kren ya ki pat ba namar ke jing ther ulap ba bat ke jing krwet ke eryong remal kladan bon tli ki marat ki balayap hakri Bangladesh
Kesorkar Bangladesh kala pentep bakatrat klau kelalap san pusau tli kiske ki belayam bat artli kin yang klau. Koom kelarong yakini gimrat naga klau berben jangka Sundarban. Ka Bangladesh kala ajing ken ba hadu menta ki beri ki bayap ki dan kan rengun hendai ki besyak tak jor naga jingke ke eryong ki dan kumbasa pulak ngun. Ka United Nation kala penlong ya ke Jylang ken mau buram ya sipai jangka ki bala klat no nadu usnem ka kandai spa sawo prater ter hadu kini kisngi. Kidan kumbah sawaja lai spa ngut kisipai jang ke UN ke belak klat no nadu usnam ka kandai spa sawopra kata hakapor bikidang syakri ya ke UN. Ka Jylang kelalong ha Peacekeepers Memorial ha New York. Ha kini kesngi la ya ka dak Hammers Gold Medal syaki bahyenga sam jangki ndrepuwe ngut kisipai ke belak klat no naga jing syakri jangki ya ke UN kidi kisipai naki lai pulai teli kiri. Secretary General Jangka UN Antonio Guterres ulah samru yang UN Military Gender Advocate of the Year Award araja pulai syaka sipai jangka India ke Major Radhika Sen. Ka Sri Lanka kala kentu ya ke Russia makam deshu banpa ya ke sipai jangka Sri Lanka bani kontma persya ya ke Ukraine. Kidan diki hajar ngut ki sipai bela syong that jang ke Sri Lanka ki bela leit ban penyeso bat ke kinhun sipai jang ke Russia banyak kontma persya ya ke Ukraine namar bagi siu ya ki dak dor ke behe. Ka Sri Lanka kala yo jingtep bagi dan kemba arspa ngut ki sipai ki bela yap bat daki spa ngut ki bela mensau. Ka jingkentu jang ke Sri Lanka ya ke Russia ka dihadin ba ke Sri Lanka kala yo hadu sauspa san pusantli ki jing ujor bagi sipai bela syong that jangka ki dan mentah hakatma. Kita lagi khubor hakimat kimat kublai.